Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Sorkar kiba la synshar ïa ka Meghalaya la bun bun snem ban pynbeit ïa u pud u sam. Kane ka jingjia kaba jia ha kaba san ngut ki paradoh parasnam ki la kyllon ïap ha kuli jong pulit Assam. Kam da dei ka sien kaba nyngkong, ka la ju jia teng ha Langpih, ka la ju jia teng ka jingshah beh shnong. Ki trai ri trai muluk hangthie hapoh Lum Dorbar, ka la jia teng hapoh Sahsniang, ka la jia teng ha Sabuda, bad ka dei hi ka jingshah pyndik kaba na ka por sha ka por. Ha ki snem kiba la leit, haba ka don kum kine ki jingjia, hynda la mih ka jingphalang hapoh Meghalaya pyrshah ïa kita ki riew donbor kiba dei ki jaitbynriew jong ka Assam, ki seng bhalang na Assam ki la ju long kiba kloi ban wan khroh, ban wan kjor ïa ki seng bhalang hapoh ka jylla Meghalaya ban ym ïaid da ka lynti jong ka jingïaumsnam. Ngi kum ki seng bhalang Meghalaya, naduh ki snem 2006, 2007, ngi pdiang ïa kata, ngi pdiang ïa kata ka jingïalong tylli jong ka North East. Hynrei kine ki jingpynterha, ki jingpynbitar na ka por sha ka por, ka poi ka pud ïoh ba ngim lah shah shuh. Ka jingbymlah ïa ka sorkar ban pynbeit ïa u pud ïa u sam la bun snem, ka la pynlong ïa kaba bun ka snam ban lyngkien na ki paradoh da ka snam kaba kiba duk kiba pli. Pynbeit ïa u pud ïa u sam da ka jingsuk, da ka jingïahun lang, da ka jingbha, ym ban pyrshang ban leh da kine ki buit leh bor thombor. Ngi hap ban ïa pynrem ïa kum kine ki jingjia, namar ba ki sorkar Assam mynta ka la kubur ba kan phah ïa kata ka CBI inquiry bad ka judicial inquiry ha kaba ïadei ïa kane ka jingjia. Tang ba ngi ki nong Meghalaya ngi dei kiba duh ïa kita ki mynsiem briew. Haduh katno ka sorkar Assam kan wan kan pynshai paidbah ïa ka finding jong kata ka judicial inquiry ba kaba la thung da ka Assam, sorkar Assam ïa ngi ki nong Meghalaya kan pynshisha ïa kata ka jingleh thombor ki pulit. Dang shen mynba ïaid rally ka FKJGP ba mih ka jingshah pynmynshah shoh malum mala ki nongwei ki nongar, ka Assam, ka sorkar Meghalaya ka la kem lut, ka la kthong lut ïa kiba suba ba don kti hangta. Hynrei nga sngew ka kamram kaba nyngkong jong ka sorkar Meghalaya mynta kam dei ban kut tang ka jingai FIR ïa kita ki pulit Assam kiba la leh donbor thombor, hynrei ka dei ka kamram jong ka ban leit kem mardor ïa ki naei ba ki don. Namar ki mynsiem briew la duh hangne, bad nga sngew ka dei ka kamram jong ka sorkar Meghalaya ban leit kem ïa kum kita ki briew kiba kloi ban siat ïa ki mynsiem kiba lui lui. Ngi kum ka jaitbynriew ruh ngi nang ban bat ïa ka kthang suloi. Ngi la ju pynsawa teng ïa ka kthang suloi ha kylleng ka sor Shillong, ha kylleng ka ri briew Hynñiewtrep jong ngi. Bad lada kane ka jingbitar ka pynjia na ka por sha ka por, lehse ka kthang suloi jong ka jaitbynriew jong ngi kan sa sawa sa shisien pat.